Unang aiktin ke Sarkar Jelau ba polling do la ong ba la da de ban ra ya ke Jila Meghalaya ban kyu kam shalor de ban pit nuksa na kiwe kiri ke ba kam kyu kom sha kiri Europe kumno kala ai ke jing shekri ke ba paka ya ki pai ba kari. Uba pol ai jubab ya kene haba keli halo ke jingkren jong nongelam ke Seng Voice Out of People Party WPP uba Aden M Basayamoy uba la penpau dangshen ba udon ke jingang not ban pelong ya ke revolution ban long kumbaya ki pai ba ha kari Bangladesh ha ke ba ki pai ba kila yami ban ya shimbenta hadu ban sha penhab ya ke sarkar ki long lai luit ban kren ya ke baki snobit ban kren tin rei hangai na shim bat ngai ke sarkar jung hi ke shim ba larang idei ban ra ai ka Meghalaya kham shalor ngidei ban pet nuksa ya kiri ki bala kham kiu ban yangi ila ban ngidei ban pet nuksa chaka Europe kumno ki ai ke jing sumar ji nong shop nong jongki education jongki ngidei ban pet chaki gen larang i pet chaka Bangladesh kum ka nonguna na ka penta jongi te kalong kumbangi ai burob mat yaki bapen prayu mat dur jong tirot sing hiru iken namar be ngi ko ban buat ya nuksa jongki we the northeast menta but the northeast arus sans nemen shwa ala air shibun pinda pe tang ya ka insurgency ka lawan ra ke jenjar ya ki bubun ki states jongi menta the northeast kala light ni jing insurgency menta baro ngia wat ya ke linti jong ke jing sup apa kidan ki jing kidan ru ki solution ni jing ni ban berobor ba ke jengkhang dungi ke ple ni kendo ye ki kenhun ye ki individual ni kren bat ki te bat ni nge hiru ya kan ni gawai ba ki tu ki bashim ba ke interest jong Meghalaya ke ru ke interest jongki ke de ban ken mau ya kan ni ba kamdan gelong yeng long sem ka berjanai no dong sedong tin rei lada ke hieng jong pi dan ki don ki knai te pi be ki knai gen kim thang ye ke ye